ka surjong phi ka thang jangi Meghalaya High Court dangshan kalaweng no ya ka hukum expert kabala batha ban penphai biang ya ka input tax credit ITC tingkat kasud bat ka jingpen shitom kat kum ka rukom khajna good and services tax GST kanong mudui ka J Shri Janjantwala kala deno ya ka kam khayi jongka ha unai lur 1000 arpuai ban ya ka jingpen rung kerteng GST jongka laweng no da ka bapin bana ha ubanai nai wing 1000 arpuang kaying bishar kalai I bah company chu ya kani ka kam hakawai pat ka jingja ka bakraw kaying bishar bah khli do jongkari India kala ailat ya ka jing ujor ka bayadai bat kaying bishar kala rai ba ka jing dawa persha ya ki bamsham lamudui ha ka por bala penbet ya ka jing do nong jongki company corporate insolvency resolution process CIRP katkum ka an jongka bankruptcy code IBC kin sadu no